Map ïa me, ni, peit to ka dur jong me. Kumtu u phan thang. Ba ong ka dur la tymmen thik ka dur bula te. Tip dei hot ma baroh tip da. Don ba pdeng shuh sno. Ei. Shongkai ne. Shongkai kan. Phi mut lei shano? Nga ong wan kynduh khnai phi shane kan. Ah. Ei dia. Muli. Nga mut ong wan pan cherap phi na phi. Lo ka cherap phi. Ah. Dang ai thuh ro kumno, dang ai thuh ro. Ïa ban poi sa ingkur te wan pan kylliang pisa. Pan pisa kylliang? Pisa kan. Long mut lei ïa ta ka pisa. Ka pisa mut. Mut tum ha bro te. Mut bro mut surgery ka dur. Ih, leh surgery? La tymmen katne la kwah leh surgery. Balei la kwah lok biang? Long ka lok ka ïa la em. Dang kwah leh ba briew kwah leh prik. Ani. To phi ong diang ïarap. Diang ïarap ruh suk phi te. Nga sah beh ingkur man ka miet phi. To phi ong. Tang pynïoh pynbha bro ma ka dur. Tang pynbha bro khyndiat pynlait biang ka nga man ka miet. Tang ba sah bynnud ka. Ten liak kumno ka. Ka mut ka bnyum beit black shi black. Tang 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 la bam cha ka ong nam bang cha shu ïoh ei bita ka dur ïong ka ong. Nga tang pyrkhat hus ka. Ka mut katno ta ka ïa ka bai surgery. 5000 tharai. 5000 sa. Nga leh da batat tar da dei ba nga leh ba bha dei te 10. Oh. Ka mut da dep leh lieh kata. La handsome tip top. Ah ni da dep leh kata te. Shabar ïoh ai sa. Ai. Ah. Jik. Te. Phi ong ta ka bai surgery kata 5000. 5000 kan kata shu leh barit. Kumno nga sngew buh kata ka sa ka surgery kata ka rimbah ta kmie mo. Ta stia. Ta 5000 long adap. Ka pai lak te. Tip sa tu nung surgery pa oi nga na ta 5000 ba dei paralok te. Ah. Te ïoh. Ïoh kam long re kein kata ba 5000 te. To phi ong shu ïarap la ka ïarap nga pyrshang. Tang ba bro ïa nga tang bynnud ïa ka lok. Ka mut ta ka lok phui ruh ka biah ba i man ka sngew. Man ka miet. Ka mut phi liah khnang ïa kata tang bu kam bu nda phi la handsome ka mut. Bu kan i bynnud kein bun biah i phui. Okay. Te te ïa ban sa ïa kur to phi ong. Shu ïarap liam kum paralok. Liam na kmie ta eh sngew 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 nu ïong plui. Bun long bun bu poi ïong kur tu mo. Di liam na ai lak ai. Phi kein da phi don ta as te. Sngew man. Ta long sha ïung te don. Liam ta sa wan muit sa it ïung. Mo. Mynta pat nang nui te. Ï bu ong bu da leh ong lei. Ym ju rah kait te bu ong. Ym don leh hapoh GPay te. Liam na. Te to khublei shibun mo. Nga sa mih shibit mo. To khei ta. Eh to te ïa ban sa ïa kur te. Don bok u don phi paralok. To khublei. To khei. To khei ta. Sa shu wan mut sha ïung sa it sa ai nga. To. Tang 5000 ong. Tang 5000 la biang. To, to khei ta. Eh bu ong mo. Shish. Phi ruh leh surgery noh kein kam leh khyndiat kam i bang nga. Te ba ïoh ta 5000 kumta te. Ka lai te. Haduh bun da u i bang phui te kmie u diang la lap u ïoh da kawei. Ani ba plui. La ka leh start sha sha ka duh lok. Te bu ong. Dang lah hu yi. Bu dang shani ïa ka Berry in natural fit. Hey. Balei phi balei sngewsih kumne? Ani kmie. U te u ïong lali u la ing ruh ta ka dur ong hana. La ing? Hah? Ma dep sha tu ko leh start hi te. Ni. Ta kein. Nga phone mynta nga ong ngan pan to ka pisa. U ong hana bu la ing lut ta ka dur. Meu phi meu hana. Bym ing to hi re. Ka surgery kaba poi da ka 10 lak, uto 5000 tyngka la ïoh tip bynta briew da kaei. Ni. Ta keiñ. Te. Ani. Bu ong. Man dep shito ni. Ban kwah cha kwah hi. Ani la leh stati ba pului. La ing khong ka dur te u te. Sabu kata ka lok ong ba pului dang malamany. Ani dang sha bia. Mynta li la ing sa kata ka dur te kmie ba pului. Apa ïa kori kan tha? Tip di hot ma bro tip da. Don bu pdeng shu smo. Ei, ka pisa jong ngi pat da u dang wan pynphai hi em? Tip shu kan bu. Tip dang ïoh ym ïoh pynphai, ta ka dur ong la ing lut plan, ta tip dang bai shim dawai la jong tip dap nam dap shu. Ta tip la shu loss kai kan 5000. Ong ta ka dur da bu peit da man sngi mi shu i thaw shu ta bu ong. Ka wan kai sini se peit kai. Nga la ong sa wan kai la, nga ong la stiap imat. Sa wan sino. Kumta. Te se peit kai la stiap ta. Tepan! Lok beit, to phi ong map na nga. Shatei ma me, shatei. Kmie, to phi ong map. Map ïa me? Peit tu ka dur la jong, kum tu ka miaw tu doh. Ta ruh me ong ban wan map. Mano ban pdiang ïa me? Kum kane ka dur. Tepan! Kmie, to map ïa nga. Phi tip nga leh khnang kumne. Tang ba ngam ha briew. Hynrei ngam poi pyrkhat pat sha shet kylla ruh ne. To phi ong map. Map ïa me? Ni, peit tu ka dur jong me. Kum tu phan thang. Ta ruh me ong ai pdiang sa shisien. Ngam pdiang da lei lei ïa me. Kren ban ïa nga ruh ta kan. Te ngan ong kumno hein? Ngan ong ba me bha briew. Ni kum mei. Khie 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 leit noh. Nang ba nga la thngan. Tang ka jar ngam pat bam, nga la ïohi sa ka dur jong me kumne ha lynti tang nga da poi ha ïing tep nga dang la bam na kumno na tep. Ngam map shuh. Shibit wan shim ki jaiñ ki nep. Ngan leit sha ïing mynta, ngan leit lum ki jaiñ jong me. Wat wan kiew shuh shibit. To, to phi ong haduh katta katta te. Haduh katta katta kein nga ong. To khie leit noh khie, ba i lehrain briew ban ïeng bad me hangne. A few moments later. Eh, kpa. Uli. Kat dang don shnong phi te dei ban pyndep la phi kane ka jingtrei mynta te ïong. Ani ban ong ban wan trei nga marwei ruh ngam nud da nga shane. Jingima te ni. Ta kan kmie. Ni bha. Nga te ban ong ban wan trei marwei. Tepan! Okay. U Diang! Nga phi Diang. Peit ka dur u ïa.